Kublai perlok teka jingmi perthe ke jong u doktor DRL nong laj ban yakhun ya kanika election MP ya kanika kenti ke bamenta ngai ui kelawan ra ka jinggela ka bakrau ha ka perkhat ka perdan jong ki pajba ka rilum kasi jantia namar ngi i bu ni urang ba udai ubreu ubadon ka jing syapting yu ublai udon ka jing start udon ka jing syampang bat udon ru ka jing tip na ka benta ban syakri yakari bat kajaj ban riu om tang kata kalapan kelumar jingmut si kadai ya ki weipat ki parti kam tam ya kabara parti PPP ka baladon ka jingkermen ka baskam bakan job sok ya kani ka election MP si teng samoy ndoi da ka jingwan ka jong doktor riang or nong laj kalapan kelumar jingmut si kadai ya ki bat ngilayo i haki rensan sosial media ngilayo i haki meeting haki snong haki thao haki yo haki hat haki surok haki lenti ki singking kalawan ra ka jinggela haka perkat ka perdan ki breu mentah te om la ban len bakane ka jingwan ka jong doktor DRL nong laj ngangai kade ka plan ka jong ublei namar ublei ubadap da ka jingi bada ka jingi snai kwa bakata kari berkajai benreu jongi kan sya yalam hakita ki breu ki bomdon ke jingkit kli ki bomdon ke jing perkat na ka benta ke jingbit ke jingbiang jong ki pajba ka bri new trap ngakan mau ha ka por badang don i doktor Ricky Eji singgon i MP badon burom jongi ha ka por ba ma i dang kanbas election ha keleng keleng ngajuya don rangkat langru khamta ma ki ke West Kasil district ngayu i ya ka rukom yalap election ka ba pher bha haba ilej ki pajba ilej ban nyatho ya katakan nongrim jong jing sisa ilej ban keren ya ki jing ki belong kum ki jing hikai na ka banta ka pateng ka ban sawan handre kini ki nong yalam ki bamenta haba ngapej thu ya kata ka rukom lej jalap election jong ki kila sedang ban kelumar jingmut kila pendon kam da kita ki buj ban penting kok tempan ya ki pajba kila persyang ban bu ri yalade haka kerteng jong kari ba kisah menriu kila persyang ban le kino kikam kiba kum ki riu champang jong ka briu nyo trap ngimla ban pediang teh bang apej habang bisar bahaya karukom yalap election jong i doktor DRL nong lain kam don jing aper ru na karukom yalap election ke jong mai hoping stone lengdo bat i doktor Ricky Eji singkon kini ginong yalam haba kilej ban jalap ya ke election kim sumna lej nak bentaban perkat ban job ya ke election re kilej nak bentaban ai ke jing hikai ki pajba ya ki breu bakin tip ya ke jing sisa bakin tip ya ka hok bat ya ka jing sisa bakin sngoto ya katakan nongrim blay bakin sngoto ban yang halaki jong ki kejat re kini kinong yalam ki bamentapat ngai ki klet ya kata ke jing hikai hamtam jong ka BPP ngai ki klet ya kata ka jing hikai ka ba mai lah hikai ndrei ki persyang pen ndrei ngai kemba kila teplang ya kita kinong rim ki ba i doktor Ricky lah hikai ya ki ndrei ki persyang penwan ban wanra da ta ki buj ban penthame ban penting ya ki pajba tenga sngo longo bat nga sngo thamula sikadei ba kum kinong yalam bakin pendon kam kum gini ki kentin ya kabang hila yo i bat ngila sakhi haki rensan sosial media bat kum juru haki sinong haki tahu ba maki kilej ban yalap ya kanika election tengah sim ya kanika kabu ban ai kuble ya pi doktor bat kum ke jingkerku ke jingkerdo na kaliang jonga bat na kaliang ki bahing ki bahasam jonga rukum ju ba uble undor rangkat bat pi ya pedeng gini kilantia ki jong pi watlang ngim sempat ya kendo ngimpat ya itu markmat ru ndre to sim bakani kalong kajing ai kuble ka bakar pang na kaliang jonga bat na kaliang ki bahing ki bahasam jonga ru bat kermen ba pin job suk job san ya kanika election ke bamenta da kajing don rangkat ke jong utrai nong bu nong thau kuble shibun